Khublei ïa phi baroh, te nga pdiang sngewbha sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi. Te ïa kane ka step ne ngi mut ban leit rah um noh namar ba ka duna um mo sha ngi sha jaka ba sah ma ngi. Te phi i ba nga la pdiang tu kulang um. Te namar ba ka jaka ka long ba la kham jngai te ngi hap rah da ka scooty mo. Te nangta ruh, peit ngi la sdang hi ban ai mynchur. Te ngi hap hi ban ai namar mynstep mynstep namar ai ruh ym long. Mo namar ngi dang sdang thung mo ki jhur. Te paralok, kumta kata ne sngewbha ban ai lem mo ka jingkyrshan ïa kane ka video ka jong ngi da kaba phi subscribe, like bad share sha ki paralok ka jong phi. Te khnang ba ngi ruh ngi nang lah mo pynmih ïa ki video na kawei ka por sha kawei pat. Te phi i ba kine ki jhur mo ngi la ïa sdang ai. Namar haba kwah ban thung jingthung te hap ban smat hi. Ka mut lada ngim smat ruh ym long hi. Te hap ban ai um, hap ban ai sboh, hap ban pynkhuid. Te kumta hi baroh ngi hap ban leh. Ai, ai. Ai ba, ai ba. Wow, ba. Wow, good job. Yeah. Ish, very good. Te khun jong nga ruh mo namar ba i ba ngi la ai um jhur em. Te ta ka daw la kwah ban ai lang ngan peit i. La kwah ban. Au, leh bha ha, baby. Kwah ban ai um jhur lang peit la leit tong um. Peit la tong, la tong um. Tu la jan hoi, la jan hoi sa la ti mo. Namar dang khynnah hi, mano mano ruh kumta hi. Kwah beit hi ban leh ïa kano kano ka kam. Ni. Tu la ai um. Ani. Namar ba la kwah ba hap ai hi namar sa ïam. Uish. Te ka long kum ka jingpynmlien hi. Te khynnah pat long naduh dang rit pat na phi pynmlien kan kham biang. Na sha la sngi na la kham heh pat. Ka long kum ka jingmlien mo. Itu thung ki jhur. Te khublei paralok ïa ka jingïaishah ïa phi ha kane ka video. Te ka video ruh ka la jan kut. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video kan sa pynmih mo. Te nang ïa kyrshan ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat. Te hangne pat ngi nga dep thung ïa u phan te ngi hap ban ai kumne namar ba.